Ki pulit ka anti-narcotic task force ANTF ka East Khasi Hills hakashi tarik no pra kila pulong ka jingkhanra hapo ka Hotel Seven Sister ha Police Bazaar Shillong bat yo ban kurup no ya udrok herion na ki artali ki kamra jong ka hotel ka khubor pulit ka yathu bahdin balayo ya ka jingtip ka bathikna ka kinhun ANTF kala pulong ka jingkhanra hakapor kumba arshiteng no phaisngi hakate ka hotel bat yo ban kurup laisong udrok herion na wei ubriu ubakarteng usajul ali arpras namerta na ka kamra number 25 jongkani ka hotel katba ya ka weipat ka song la yo ban kurup na weipat ubakarteng urahim udan lashar na ka kamra number 11 kaba ula pundan kamlang bat weipat ubala syak no don kti ubakarteng u akbar ali laipuis namerta ya uni udrok ubadan ga jingkya kaba sapu ar point sanpun gram la kurup no bat hadin bala pendap ya ki jingdan kam baro ya uni udrok bala yo kurum la let IT no syapo sadar police station banle ya ka badan kam baro kini ki laingot ki bala syak no don kti kila syak kem no bat ka jing toket kalaya syakman kenang ban lap din syu ya ki beriu ki badan kti hadin kani ka ANTF kala beteng ya ka jingkhan ra ha ka than Polo hadin ka jingyo jingtip na utei usubadon kti ubaningkong ubala pentip ba ula depan di arteli ki sinduk saban bala thap ya herion ha wei ubriu bakarteng u amit thapa ubade unong khai drok ha ka than Polo ha ka ba kila yo ban kem no ya u bat yo kurup laipo point laipun gram u herion na ka jaka su juti ha Polo ha ka ba ula buri ya uni udrang